Haka step sing sajan kaladon ka jingalang jo ki South Li Kidong hapen thor umkra constituency kentho be ka golfing penthor ba dum siap badru ka maulai mauro banya keren halor ka madan le kai ha golfing haba keren hadin ka jingalang UMLE ka than ba AL hek ulay thu ba kate ka jingalang ka dei hadin ba ki bor penyat ka Shillong club kala khang no ra ka kherdop ya kate ka madan kumta ha ka jingalang kila sheme karai ban kerpa de ka Shillong club limited ban aila di ki program lani ki jingale kai ban penlong ha ka te ka madan larai ru ban kerpa ban sha penlong ye ki program jung ki school bat wat jung ki balang ki badena ki te ki South Li Kishnong mendag segi nilai long ya ka meeting jung ki South Li Kishnong apo ka constituency ke jongi bang ye perkhat na ka banta ka ni ka madan ilakai ke badai hapo golfing hadin ke jengken berki rangba astong ke dongkit kam jong ka South Li Kishnong kata ka golfing ka lum siap ka pentarba bat ka mauro ilawan hagi jingas nutu jumut bangin hab approach ya ka Shillong Club Authority nak benda bagan syak ya ki kena samla ke jongi ya ki program baper ki badan hapo ini ki South Li Kishnong pensyak bangin ya lekai hal tu ka madan ke badai hapo golfing